U Bah Tokibala, uwei na ki khraw jabieng jong ka Ri Khasi, u dei uba la pass ïa ka exam Indian Administrative Service, IAS, ha u snem 1972, ha kaba u la hap ha ka UP cadre. Ha ka jingïathuh jong u Bah Bala u la ong, kam da eh ban pass ka exam IAS, hynrei donkam ar tylli kiei kiei, kata ka jingminot bad donkam da ka por ban khreh, bad hangne ha Shillong ngi donkam ïa ki training center. U Bah Bala u la ïathuh ba u la trei ha Uttar Pradesh haduh u snem 1986. Mynta la 10 snem tam ki samla Khasi jong ngi kim don shuh kiba la pass IAS, bad u Bah Toki u la ong, ki daw ki bun, kawei ka long ba ka IAS ka dei competitive exam, bad ha ka shi snem 15-16 lak kiba thep application, bad 1 lak tam ki lah ban ïoh ban ïaleh, bad na ka 1 lak tam kin pass kumba 1000, 2000 ngut, bad nangta kin sa jied ha ka personal interview, bad kin sa jied kumba 100 ne 200 ngut. Halor ka reservation lane ka bhah kam bhah jam ha ka jylla, u Bah Toki u la ong, ngi hangne ngi ïoh ïa ka reservation na ka jinglong tribal jong ngi. Ha ki state hi ki ai kawei ka jaitbynriew ha kylleng ka India haduh 50%, hynrei ngi hangne ki Garo kum kawei ka tribe bad Khasi Jaintia kum kawei ka tribe, bad ki ïoh 40-40, bad ka la ïaid mynta la 50 snem. Bah Toki, phi la dei uwei na ki riewrangbah jong ka jaitbynriew jong ngi. Ha kaba 50 snem mynshuwa phi la long u IAS uba mihkhmat na ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Te kawei ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ïa phi, ka eh ne em ban pass ïa ka IAS? Kam da eh phi. Hynrei ka donkam ar tylli. Kawei ka long ka jingminot. Ba kata ka jingminot ka dei ban long kaba long routine. Ym dei ban shu minot 1 kynta mynta, lashai 2 kynta, la shi sngi 1 kynta. Dei ban don da ka por ban khreh. Bad kaba ar ka long kaba nga lap ma nga ba hangne na Shillong hangne ngi donkam phi ka training, pre-exam training. Ban ïaleh ban don ki nonghikai kiban hikai ïa ngi ki subject. Namar ha kato ka por nga lap ba ngim da don than, ka Guwahati ngim da don than. Te ngi ïaleh training shuwa ban ïaleh IAS ki por. Hooid. Ngi don lai ngut. Saw ngut ngi ïaleh khynnah Khasi. Te uwei u khlem ïaleh. Uwei u hadien mynta. Te ka por te ngi don lai ngut ngi ïa pass, u duh snem ngi 72. U David Syiem ba napoh Rasantia, Nicholas Laloo ba napoh na Jowai, bad ma nga, lai ngut. Te ka batch jong ki khynnah Khasi kaba heh tam ka dei ka batch jong ngi, batch u don. Lai ngut ngi ïa pass. Te ha u snem 1972 phi pass ïa ka IAS. Te kumba katno snem phi la trei ïa kata ka kam? Nga don shapoh, nga ïoh ïa ka UP cadre. Nga trei shapoh Uttar Pradesh. Nga trei haduh 86, na 86 nga resign noh, nga wan noh. Balei phi resign? Nga resign khamtam ba dei na ka kam ïing kam sem. Namar ba nga dei u khun marwei. Para kynthei ruh ngam don, para shynrang ngam don, ki hynmen ngam don, ki kynthei shynrang ngam don, tang marwei. Te ha kata ka por ki i pa i mei ki la ïatymmen. Te shu ïoh shithi man ka por, jingjang la pang mano, jingjang la pang i pa, jingjang la pang i mei, jingjang la poi hospital i pa, jingjang la poi hospital te tang para ma ki hi. Mano ban peit. La ïa pyrkhat bha hangta ba nga ong to, ki mat ïa wan namar nga shatei. La ïalam. Ki la ïa 80 tam da kata ka por. Shano phi ki lah ban adjust kiba phi shu shong ha ïing kum ki koidi. Ïa kren ka ktien ka thylliej shatei u briew, briew Hindi shu kren. Ym ïa hap, ym ïa hap shuh, ym ïa ïoh paralok shuh, ym ïa shu long kum ki koidi por patok. Te ngi dei ïa shong, ngi dei pyrkhat ïa kum ka ïing ka sem. Kumno ka bha ba ïa wan noh shane. Trei katba lah shuh, ngi trei barit. Te ngi wan noh shane. Phin da don ha ka kam, lehse phin jin da la long chief secretary ha kine ki sngi hapoh Meghalaya. Phim sngewthuh. Lehse, em, ngam ïoh bre sha Meghalaya, ngam ïoh phi. Oh, phim ïoh. Em, ngam ïoh sha Meghalaya. To cabinet secretary, lehse sha Square India. Yes, sha dei, as secretary, not cabinet secretary, but as secretary. Paralok jong u mynshuwa tip, ïa sngew ba u G K Pillai, u Home Secretary. Oh. U roommate jong nga, u class, u batchmate jong nga. Ka dei ka ïoh. Te mynta la 10 snem tam. Kaba lyngngoh ka long ba ki khynnah Khasi jong ngi kim don shuh kiba pass IAS. Kaei ka daw? Ka daw ki bun phi ki daw. Kawei ka long ba phi ka IAS ka dei ka competitive exam. Ha ka shisnem 15, 16 lak ki briew ki thep application. Nangta tang 1 lak tam hi trai kiba ïoh ban ïaleh. Na kata ka 1 lak tam kin pass kano ngut san, 1000, 2000 ngut. Na kita ba da ka shong sa ka personal interview. Bad na kata ki sa jied 100 ngut, 200 ngut. Te ka shong ka competition ngi ba da ha ka education system jong ngi. Ka share pula. Meghalaya. Meghalaya. Ki khlem ïa patiaw shuh. Naduh ïoh hill state ki khlem ïa patiaw, te ka la share ba. Namar shuwa nga dang kynmaw ïa ki college, ïa ki professor, ïa ki rukom hikai jong ki college, Saint Anthony, Saint Edmund, Saint Mary's, to ka por Sankardev, Lady Keen's, yeah, dang biang biang standard. Standard of teaching was very high. Ka school ruh ka biang bha. Ngan wan phai shane nga ïoh lad ban don ha ki boards jong kine ki college kiba ar lai tylli hapoh Shillong. Ngi ka pher bakla, ka standard la, hiar palat. Kata ka dei kawei. Kaba ar ka long ba ngim don kita ki training center. Nga lap ba ha ka jingnep jingmut hi, ym lah ban ong ba tang u khynnah sor ba nep jingmut. Mo u khynnah nongkyndong kiba nep jingmut mo. Provided ki ïoh ïa kata ka background, kata ka training, kata ka support, ba ki donkam. Hynrei ki wan ki bun na kiba pli ki wan ki ïing baduk. Te shano kin leit training. Ka mati ka ai kin kata training hynrei nga lap ba lehse ka rukom training ka mati kam da poi ha kata ka standard ban ïaryngkat bor bad ki rukom training ba ki ai shabar. Te nga ha ka jingmut jong nga ban ngi ruh ngi ïasngew hi ba ngi la dei ban produce more kita ki IAS bad ki central services ki officer jong ngi, ki BDO jong ngi. Te lada ngi lah ban leh artylli ki kam nga tharai ngi lah ban pyndonkam tharai. Kawei identify shuwa naduh ka BA, ki khynnah kiba nep, kiba minot. Mat wan na kaba ïing, kaba duk, kaba suk, kumne lei. Bad kaba ar ka dei kyrshan ka sorkar, ai jingkyrshan ba kin leit training shabar. Ki don ki juh ka ki training centers ba ka run ka Ministry of Tribal Affairs. Kiba tad kiba ym da rem kein. Hynrei ka biang ba ka training. Kawei ka don hapoh Madras, kawei ka don hapoh Allahabad. Te la ngi, la ka sorkar ka lah ban pyrshang, la lah ban phah tang san ngut hynriew ngut shisnem. Ngin na lah phi ban produce at least. Namar balei ka ki Mizo ki lah, balei ki Arunachal ki lah, balei ki Assam ki lah, balei ki Nagaland ki lah, balei ngim lah. Ngi dei ban lah. Te phi ong mynta ba ki don da ki lak ngut ki briew kiba apply na bynta ban ïaleh ïa ka eksamin IAS. Oh, yes. Te ka jingkylli jong nga ka long kumne, ïa ki tribal. Ka don kano kano ka kynja jingai lad kyrpang ba kin ïoh ïa kine ki eksamin? Em, ba phin ïoh ïa ki eksamin te ym don lad ba kyrpang. Hynrei ïa kiba pass, phi ïoh ïa ka reservation. Reservation of around 7.5% kano na ka jong ki tribals, kat as Scheduled Tribes. Kata te ki ai phi. And you pass on the reservation list of 7.5. Kata te ka biang. Phin la dep, phin la pass. Phin la poi haduh ka interview stage. Hynrei ha kaba phin ïa, kiei ban ïaleh te ym don ïa ki. Ta te ym don ïa ki. Ïaleh ki. Compete beit baroh khoit. Compete baroh khoit. Te bun ba ngi ïap ne ha kata phi. Te dang ïakren ïa kata, tang la sngewthuh ïa ka mat jong phi mynta. Te mynta ngin ïa phai sa kawei ka mat. Kata ka long ba nalor ka eksamin IAS kaba phi leh ma phi, kaba long ba ïa baroh khlem da peit shiliang khmat. Te ki don pa kiwei pat ki kynja eksamin kiba ki samla jong ngi ki ïoh kam. Lehse lah ban ong ha ki bank, lehse lah ban ong ka kam shipai, lehse lah ban ong ha kiwei kiwei pat ki kam. Te kumba ka long kine ruh ka jingshisha kim da don eh kata ka bhah kaba kyrpang ïa ki briew jong ngi. Te phi ïohi kumno ïa kane, ba ki don ba ki bun ki samla jong ngi kiba ïoh kam ha ki tnat bapher bapher jong sorkar India. Ka bha ki. Hynrei ka jingeh ka long ba ïoh ym ïatreh men leit shabar Meghalaya. Lada ïatreh ban ïaleit ka bun, namar nga don ba ha ïing mynta Jowai. Nga long deputy Deputy Commandant hapoh BSF mynta. Te ki don ki khynnah Khasi kiba don hapoh BSF, ki don kiba don hapoh CRPF, ki don kiba don hapoh Army. Uwei na ki rangbah ba ngi don hangne, u la retire, Brigadier William Sturgeon. U ïoh i khynnah Khasi ba na Jaïaw. Tu sa stage po, stage Happy Valley. U ïarap ha. Tu la lam ki khynnah Khasi nangtu la pynïarap ïa phi khamtam ka Indian Army. Ong bun ngi long ngi lyngkot bad ngi duna ha kane ka chest. Kita ka dei ka observation jong u. Te ong hynrei ki khynnah nongkyndong te ki ïam ha ki jong ngi. Te ong te ki don dei kham sa khyndiat ka jingïam jingstad. Rung beit. At least kum u sipai kum u nongrot ïoh beit ban rung ka biang. Tang bun ki bym treh. Te nga don sa kawei ka mat ban ïakren bad phi. Ha kine ki sngi nga tharai phi i ka jingïakren paidbah. Sha baïaid baïing, sha ïew sha hat. Halor kata ka mat kaba ki ong ka reservation policy. Lane kata ka bha kam kyrpang hapdeng ki Khasi bad ki Garo. Kumba ka long mynta ka sorkar Meghalaya ka la don na ka jingthmu na ka bynta ban peit biang ïa kane. Phi sngew kumno halor kane ka mat? Ngi ïoh ïa ka reservation na ka jinglong tribal jong ngi. Ka Government of India. Reservation policy ïa ngi ki tribals ko. Bad ha ka state hi, to la ïa ki each tribe, kylleng ka India, haduh 50% ka la ban ïoh. Tang ni ki ïa divide noh ïa ka Garo kum kawei ka tribe, ïa u Khasi Jaiñtia kum kawei ka tribe te, pynïoh 40-40, namar kata phi lah ban fit in that 50% ki, kumne lei. Te la ïa mynta 50 snem. Mih ka jingkhih puk ba ngin ïa review biang ïa ka reservation policy bad ïa kata ka roster system. Ka don ta. Nga te uwei nga ngim sngew lehraiñ ba ngin nang ïa dawa ïa ka reservation hadien 50 snem ba la ïoh state. Hadien 50 snem ba la ïoh state, dang ïa kwah reservation. Jingmut ïa kata, mut khlem trei ïa. La flop ka education policy. Ym ïoh kam ym ïoh jam. Ba ka dei jingshisha. Kaba ngi Khasi ngi long emotional palat. Reservation te ka hok jong ngi, ka bha jong ngi, ngi dei ban ïoh. Phin ïoh ïa kaei te? Reservation ka mut beit ïa ki kam hapoh sorkar. Katno tylli ki kam sorkar kiba don hapoh shisnem? Bad katno ngut ki khynnah jong ngi kiba pass shisnem? Lada ngi peit ïa ki result jong ka matric, ym duna ïa ka 60,000 shisnem ki pass ki khynnah. Peit ïa ka reservation kaba don ha ka sorkar, kaba ka ngi lah ban thep, na kine ki 60,000 ngut ngi lah ban thep. Tip 500, mih ne mih shisnem. Bad kita pat de ki kam kiba mih ruh, bun ki kam khalasi, ki kam peon, ki kam driver. Ym don ki kam kiba kham heh. Kam clerk, UAR, kam clerk assistant. Ngi fight mynta kata. Ngi fight don reservation ban ïa shu rung ki kam peon. Lada 500 ngut na ka 60,000, 500 ngut ki ïoh kam sa kita ki 55,000 shu rung ki ja. Balei ngi klet ïa kita? Balei bym don ba kren shaphang kita? Ïa lei kita. Shano ngin bret ïa ki? Phi, te ha nga shi mat. Ka focus jong ngi kum ka jaitbynriew, kum ka state, kam da dei eh ban ai kam ka sorkar. That is a wrong approach. Kam dei ka bynta jong ka kam jong ka sorkar ban ai kam ïa phi. Ka kam jong ka sorkar ka long ban plie lad ba phin ïoh kam. Kata te nga ïahap seh. Te kata ba phi metro, ym don ba khih, ym don ba kren ïa. 50 snem ym don ba ong ei. Where shano ki industries jong ngi, shano kita ki trade and commerce kiba ngi lah ban ïoh ban im ïa ki briew jong ngi. Hangno ka ïew ka hat ïew nongrep. Hangno ka jingshlur ïa ki briew ki shna ki ter ki tar. Pynkyndie ha ki in the open market. Tang kawei ka jingpynslur ka mih. Ai da ka subsidy. Ai subsidy te ngi ïa ka ïew jong ngi ka dei sha mainland India, ym lah de. Ym lah te ban ïa compete, ym lah. It's a competitive world. Te ram don kita ki lad lynti ba ka Government of India, Government of Meghalaya ka plie ba ki briew kin im na ki kam ki jam kiba ki trei hi, na ki kam kin trei sorkar bad ki private enterprise. Te ngi ïa ka don ka lad, ka don ka lad lynti. Haduh mynta ngim pat don ka sitting kaban identify ïa kita ki lad lynti. Nga dom ïa kata, nga sngewsih ïa kata. Ba ka don kata kaba ki khot ka planning board. Ka leh aïu kata ka planning board? Ka la peit ïa kine kiei kiei. Ka la ju peit ïa kita ki lad lynti ba, oh, hangne ngan ai kam ïa ki briew jong ngi. Beit ka dei mynshuwa 200 snem, 300 snem mynshuwa, kine ki briew ki im kiad, kine ki kamai ki kajih kumno kine ki Khasi. Ym dei ba ki plain shapoh Bangladesh, ba ki dei ki dkhar sting ïa die ïa thied. Ngi peit ngi i shatei ki don palat ïa ka 200 million ki briew in Bangladesh. Ngi hangne tang shi 10 million ngim don. Phi pynmih da u phlang ruh, phi leit die shapoh Bangladesh phi lah ban die. Balei kum ka government of Meghalaya kam lah ban ïakren bad ka government of India? Haba ka jingïadei jong ka Bangladesh bad ka India ki long very friendly. Ba ngim lah ban plie ki lynti, ki lad, ki lynti ba ngi ïa don ka jingïathied, ïa die ïa thied bad ki shatei. Ngam kren mynta tang shaphang dewïong bad u Mawshun. Kata ki ïaid la ka jong. Ki ma ïaid shato. Hynrei ngi kren ïa ki jingpynmih. Pynmih ki soh. Pynmih ki jhur. Pynmih u khaw ba long organic. Die sha Bangladesh pynbeit kumno. Hangne phi die 10 tyngka ne 30 tyngka 1 kilo. Ha Bangladesh kumjuh u jingbam ba phi pynmih ba phi die ne 30 tyngka phin die 150. Mem dang ba peit. Te ki fail ki leaders jong ngi. But ngi fail ma ngi ki nongjied ngi leaders. Ki leaders ngi fail. Namar ngi jied, ngim jied ki ha kita ki nongrim. Ngi jied ki nongrim da kiwei ki nongrim. Te phi kren mynta shaphang ki kam paidbah na ka bynta ban ai reservation mo. Te mynta ngan wanrah ïa phi sa kawei pat ka mat. Ki don ki kmie ki kpa ki riewspah ki pynlut da ki lak da ki phew lak ban pynpule engineer la ki jong ki khun, ban pynpule doctor la ki jong ki khun, ban pynpule ki kyllaiñ business ïa. Te kita la wan na ka thie ki jingpule jong ki, ki la pynlut da ki phew phew lak. Phi dang sngewdei ïa kine ban ai kam ïa ki halor kata ka quota jong ka reservation? Phi artylli mo, artylli ki jubab ngan ai phi. Uno u kpa kano ka kmie haba ki don ka lad ka lynti ba kim pynlut ban kyntiew ïa ki khun jong. Te kine kiba don pisa ki pynlut ban kyntiew ïa ki khun jong. Ki kiew ïa ki khun. Ki wan phai nangtei. Phi ong ba phi ki dei ban rung reservation. Haba don ka lad te rung ke. Phi ai te. Phi ai. Ka don te. Rung ke. Because the policy of reservation is not on economic criteria. Phin ong shisha ba ka reservation, wat la ngi long ki tribals ruh, yn don ka reservation hapdeng jong ngi, hapdeng ki baduk bad kiba riewspah, te ngi mynjur. Tang. Te haba ka long kumta ha ka jingsngew jong phi. To ngi tip kylleng ka India. Ka reservation ka mut na ka bynta ki briew kiba duk. Kiba duk, kiba sadien, yes. Te hangne phi sngewdei mynta ba ka reservation kan dei ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew ne ka dei ban long ha ka kyrteng jong ba duk? Nga da peit ïa ka jinglong jong ka economic standard and economic status jong ki briew jong ngi, te nga sngew ba ka reservation hi, wat la ngi long Scheduled Tribe ruh, ka dei ban don on the basis of the economy. Ha ka ïoh ka kot. Palat ba duk ba suk ba pli kim don lad te. Pli ki khynnah samla jong ngi ki shu khih kumne, ki shu khih pisa. Kim don lad kiba pli. Kawei pa kawei ka kam sorkar, ka kam sorkar. Hap thied, hap thied. Ba jur palat da corruption hapdeng. Hap thied, hap ai pisa. Nga tu ïoh pisa na bapli. Mynta thied. Bun ki ban peit, ki ban peit ïa kane ka program na phi kin sngew ba nga la kren palat. Jadi jingshisha kano kano. Te to ngan wan biang mynta na ka wei dei ba kane ka expert committee ban ïakren ïa kata ka reservation policy. Na ka liang jong ka sorkar mynta ki thaw ïa kane ka committee bad ha kane ka committee ki kwah ban kynthup ïa ki briew kiba ki ong expert in constitutional law, yes, economics, yes, sociology, demographic studies. Phi sngew ka ïahap na ka bynta ba ngin shim ïa ka rai ban peit biang ïa ka reservation policy halor kine ki mat. Ngam don ei phi ban ong kata. Haba ka la rai, ka rai jong u paidbah bad ka rai jong sorkar ki mir ha kawei ba kan don ka review, ka dei ban don ka review. Who am I to question that decision? Ngam question kata. To ïa don kata ka review. Kita ki briew pynjied, la sngew ba ki dei kine ki briew ba biang ban pynïaid, ban study kata ka review. So be it. Nong bles kumno. Nga te nga sngew ngam don nia kane, kata te ngam don nia. Te sa kawei ba khadduh na seng ai ngan buh ïa ka mat ba kin. Kumba phi ong mynta ngi don mynta ha khappud bad ka Bangladesh. To. Kam dei tang ma ngi, ki don shibun ki jylla jong ka North East kiba myntoi na ka jingïakhaïi pateng jong ki bad ka Bangladesh. Phi kum uwei na ki officer IAS barim, nga tharai phin tip kham bha. Kumno kiwei pat ki jylla jong ka North East ki ïadei bad ka Bangladesh ha ka khaïi pateng? Sa shisien phi raise artylli ki question. To ngin ïa peit shuwa kumno ka khaïi ka pateng jong kiwei kiwei ki jylla hapoh North East ki leit ïaid. Mynta ha kane ka khyllipmat hi baroh khoit ki capital jong ki North East la link da ka railroad, da ka railway. Bad ka railway ka dei kawei na ki means of transportation kaba ïarap ha ka die ka thied, ka pynhiar ïa ka dor. Khnang ba uto u nongpynmih dor un ym pynlut pisa palat ha ka transport. Ngi hangne ngi shaniah ha ki truck. Kaba wan na shabar ngi shaniah ha ki road transport, kaba mih ngi shaniah ha ka road transport. Te kata kawei ka dei ka jingduna jong ngi hangne. Kaba ar, kren shaphang ka Bangladesh. Kaba sngewsih ka long ba phi naduh ka por jong u Manmohan Singh. U la open ïa kata ka Look East policy. Bad ka BJP ka na poi hapoh, ka na wan ha ka bor ruh, ka i ba kane ka dei kaba biang tang. Ngi dei ban phai sha mihngi. Ngi dei ban phai sha mihngi. Both in trade, ha ka jingïadei bad in foreign policy, in foreign relations, in trade and commerce, ngin phai sha ka liang mihngi. Bad ka India ka la leh kata. Te peit ka jingïadei jong ka India ha kine ki 20 snem kiba la leit. Ka jingïadei jong ka bad ka Singapore, bad ka Thailand, bad ka Malaysia, bad ka Philippines, bad ka Japan, bad ka Korea. Te la improve bha. La improve bha. La bun bha ki project kiba ki ïoh. Mano ba ïoh? Nang India. Mano ba kham ïoh lad? Ki dei ki briew na shabar. Na shabar ka North East. Ha ka North East, ym don uwei ruh u nongïalam. Ngam kren tang ïa ka Meghalaya, nga kren ïa ka North East. Uba kren shaphang ka Look East policy. Bad kumno ban exploit ïa ka policy na ka bynta ban kiew ka jylla la jong. Ym don. Ngam pat i. Ba ong ba kane ka dei ka lynti ba kin. To shu buh mynta kum ïa ka Meghalaya. Kumno ngin leh, te tharai la ka ngi ïa pan lynti ban ïa transit route ïa ka Meghalaya to Chittagong. Only transit route, nga kren ïa only transit route. Transit. Transit ba ngin rah ïa ki tiar ki tar haduh Chittagong, six lane highways. Baroh khoit ka North East kan ïaid lyngba ka Meghalaya te. Pyrkhat ngim lah ban duri kata ka economy, ïa ka economy ba kan kiew. Bad mynta ka pyrthei ka dei ka pyrthei kaba phi hap ïa dei bad kiwei kiwei ki briew kiba shabar ka jylla jong phi ba pynkiew. Sa kumne kumne jaka ba pung te long. Te kum ka Look East policy, ka Act East policy ngi la dei ban don ki rangbah. lane ki riewpyrkhat, lane ki politician kiban ïalam ïa ka state shata. Shim sha kane ka kabu, kabu ksiar. Leit ha u Modi ong ngin donkam ïa ka lynti ban ngin ïoh transit sha Chittagong. Six lane highways. Assam, Bhutan, Nepal, kine ki Arunachal, kiwei kiwei, nangne kin wan, nangne ki leit. Tang ka tax phin ïoh to, tang ka khajna phin sei na ki surok to phi. Kumba ong u Modi mynshuwa, te 15 lak shi snem to shu poi beit. Phi, te ba nga sngew khohñioh khyndiat ïa kane ka plan State Planning Board ei. Ka dei ba kam pynmih kum kita ki ideas. Ka dei ban don kum kita ki ideas. Ka dei ban ai sha ka sorkar. Let these ideas be debated at the assembly. Ngam ong ba ngin leh ma ngi khlem ïakren. Ngin ïakren, dei ban ïakren. Kiei ki pros, kiei ki cons. Hano ka khia, hano ka sting. Hynrei kane ka lad. Ka don ka kabu, ka don ka lad. Ngin ïaleh kumno. Te ka jingpynkut jong nga ka long kumne. Kumba phi la kren kham mynta, phi ïohi ïa ka jingpisa ka jinglynga jong ki khun samla jong ngi. Ha ka ïoh kam ïoh jam, ha ka trei ka ktah, wat ha ka shong ka sah ruh, ha ki jaka puta ruh. Te kum uwei na ki riewrangbah, bad kum u officer uba la sngewthuh bha, uba la rangbah, nga kwah ba phin ai ka khubor sha ki samla jong ngi, kaei ka khubor phi dei ban ai? Ïa khih, ïeng samla, ïa khih. Khih ba ka assembly, ka state legislature, kam dei ban shong tang 10 sngi shi snem. Ka dei ban shong haduh 30, 40, 50 sngi shi snem. Number one. Number two, kaba ar, ba hangta kine ki nongjied jong ngi, ki briew kiba mihkhmat ïa ngi, ba la jied, kin ïa discuss, kin ïa debate ïa ki issues jong ka employment, bad kumno ban pynim ja ïa ki briew, ïa ki samla jong ngi. Ban plie ki lad lynti kumno ba kin kiew ka state, the economy of the state. Kaba lai, ba kane kaba ngi shong, kan shim, kan trei, kan ktah ka sorkar ban pynïoh ïa kita ki lad lynti da kaba trei ryngkat bad ka sorkar pdeng. Ngim pat leh ïa kita. 10 sngi ngi shong assembly, what do we talk about? Sir, how many kilometers of road has been built from village A to village B? Is that what is to be discussed in the state assembly? Ridiculous. Hynrei ngi dei ban discuss ïa ki policy. Ïa ki policy treikam. Kumno ka state government kan treikam. Treikam na ka bynta jong no. Ym dei ban neh ban stabilize ka government, hynrei treikam kumno ban ïarap ïa paidbah. That is the job of the state government, of the politician. Hangne ïa khun para phi. Ïa huri hurang tu sngewsih ïa u briew, ki briew jong ngi ba sngewsih khlem. Te hynrei ka jingpynkut jong nga ka long kumne. Lada ki shong 30 sngi. Mynta phi ong tang 10 sngi ruh bun ki MLA ki ym ju kren. Lada 30 sngi ki nang hi ban kren. Te ngam tip phi. Phi la ju ïa kren bha bad ki MLA jong ngi. Shabar ka assembly te ki ksan kyrpei te ki ksan kyrpei suda. Baroh baroh suda ban kren. Hynrei la jied. Nga shim kita u nang ban kren, u nang ban kren ong mo. Hynrei la jied phi te phi dei ban leit kren. You are a legislator. You make laws. Phi dei u nongthaw aiñ, phi leit sha ka dorbar thaw aiñ. Bad kaei ka aiñ kaba ngi donkam mynta ka dei ka aiñ ba pynmih ba kumno pynim ïa ka ri. Ba kyntiew ïa ka spah ka ri. Kata kaba donkam eh. Kyntiew ïa ka pule ka puthi, kyntiew ïa ka khaïi ka pateng. Ngam ju sngew phi kren ïa kata. Te ngam kren ruh ngam lei, sngap, sngap kata lei phu sngim lei. Dei ai kiwei ki la jin kren. Te hynrei don kaei kaei ka jingïakren kita phi. Ïoh idea kaei. Kata ka dei ka kam jong ka assembly. Nga sngew lada nga hap kren, nga te ban ong kumta.